narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyotar Kakaro ka blatho da way ni kisam larang ba jong ka briu nyotrep ka tau ba PS leng do kham tam ha ka por balayu ipau ba kinang bon shisha kita kinong thok nong shukor kham tam ki paj ba ki balui lui da ka bakular ban ai kam ai jam nrei da ka ba shu thok pat ban shim ya ka pisa jong ki briu ki balui lui bolo thor ka bong kumni ka jingbon bat kenrei ki frauds bat ki scammers ki bakular ban penyo kam sarkar bat ki wei ki kam da ka ba shim pisa kalapen jak buram hadu kata-kata ya kadur kadar inang sensyar jongi nadu ki minister ki MLAs ki officers namar kini ki scammers tang ban yo pengop ya ki pajba ki balui kim saliaru wat ban thok bat ban kam baki itu iki he ki han bat ki da penti kenaru baki la ban penyo ka kam namar ka pisa baki shim ki aidau bapha shim ki he ki han namar kata leng ba ka police department deban kembek na phang penshitom yakini namar amdei tang ba ki le ben ye uduk utsuk hende ki penjak buram ru ya kalong ren yeng ki he sarkar ki he nong sensyar hapo ka jella hadu ka penlong ki paj ba ban perkhat negatif bat wat bandu jing shania lapan kut uni usam larang ba ikini ka karwa jong u khamtam ban tenjuk ru ya ka jingmut jing perkhat jong ki paj ba alu baloi jong ka briun nyau trap